Ka Lyngkhong ka dei ka shnong rit kaba hap ha Raid Lyngngad, ba kane ka shnong ka lah ban ham noh sha lyngba ka jingker sainar shiah lada jia ba ka sorkar jylla kam kit khia ban ïakren bad ka sorkar India na ka bynta ban pynhiar sharum ïa u sainar shiah kumba 20 mitar antad ban pynrung ïa ka Lyngkhong sha u pud jong ka India. Ka shnong Lyngkhong ka don kumba 18 tylli ki longïing bad kitei ki longïing ki pynpaw ha u rupang ïa ka jingangnud jong ki ba katei ka shnong kan hap hapoh jong ka jingker sainar shiah ba kin suk ka ïaid ka ïeng ka leit ka wan kumba ka ju long baroh shi katta. Ïa phet shuh shano, i lei ba ma ïoh jaka, ba ma ïoh shnong, ka dang phet shano ka. Ba ïoh ïa snei, stai ba angker napoh, ïa kmen dei napoh angker ki. I kyrpad kyrpun dang ïoh napoh. Dei mut shengker ngi met i na tin. Te shane te la shapoh Bangla hai. Ka mut na phi de la kheiñ no. Na i te kheiñ Bangla no ko de. Mei i teng ba nyong le sorkar. Kita lagi bro ba kham ma kham mo to i le ba ma. Ïa te ïa sha mat ma sa ka tang ka sorkar ïa em bor sorkar shu leh la ka leh ka la khang ïa sngap shu ka te dep. Leh shu hi non. Te kawei ruh lada khang beit ki na to da long ma kane i nong India long la beit jingeh lypa ka. Kawei ka jingshngaiñ. Ka jingshngaiñ la dei lypa. Wat tang tiat ki por ruh kine ki BSF ruh na dei ba em kane ka kper thaw ïing ki shong shatei. Te kata la ka jong eh lypa kine. Long ka da shong lang ki nane ong. Long ïoh jong shngaiñ te. Ïoh jong shngaiñ hynrei kumba long kan te shong ki shatei te. Shong ki sha da sha neng shnong pynban sha neng surok. Kawei te long ka jingkyrpad na BSF te ka la da la shong lang hane ni te ki. Nu dei shong shatei sha neng kper. Kata. Te na ka liang ka sorkar kyrpad hi te ki kat balang la da la ki bym ker beit. Bym ker beit na zero line. Khnang ba wi ruh ïoh jingshngaiñ. Hynrei lada ker na te te. Wi te la ha jong eh lypa ke kata te. Te long nia shong nia sah kine te la jynjar. Te lada nu la dep kin ker na te ruh na ka liang jong te hu kyrpad kin thaw lad thaw lynti ke. Na i bym khnang bym long beit i hapoh kper nu dei shong shabar kper ki. Long kata ki jingkyrpad na ka liang ka. Te. Hu jynjar ba hi. Ba kine lei ba katte ki. Ba kan ïa ïa hu theh ki ka pai ruh. Pong ji pyntiar lei. Nang mih ko ka sngi jim ba mut kin ko ma ko kan. Ta bang la snet BSF ruh u ki lei nu sngap ki. Na ïa lei ki public te ji beiñ ba ki. Ïa lei ba rit pat ïa hane. Nu hi bang ong kan pyneh kata. Shu tharai tan ki shu beh, shu ngeit ki ruh ngeit ki. Ma ngeit ki ruh, shap shu ïeh. Along ba shu shah jem beit te ki. Ma pyneh lei te nu long lei. Au kaba shah te, shah ñiat te lang ai report beit hi. Ka sipai hano ruh ki pan jong ïarap beit hi. Ang ba ji pan ïoh kata ba te u ruh ju ji te ki ïoh biang pat kata kaba te. Ki solar ki no. Ki ba ai sorkar. Ju ïoh. Pyntiar ma ka not pynleit shuh ki la te. Mo ang lei nei nei barit nei barit te ana shuh ki. Ana kaba heh ki. Ang lei ka fencing te u ïa lei te ka shnong te ud beit it ki bang khang beit ka napoh. Ba u ïa lei te barit baria ba duk te ïoh jaka ina no. Da sah shi jaka bro te jaka te tang hana tang er kan no. Shi thanying shi lak alak lai lak. U ïa ïoh ina no. Haba i da nong sngi 300, 200. U ïoh. Te ud beit i te na ka sorkar bang khang ka napoh. Bang mala kan khang napoh tang bang ai lad ai long tiket ki nai. Bang ïoh jaka in sawin. नमस्ते सभी लोग के लिए मैं ये बताना चाहूँगा कि इस लंगखोंग विलेज गांव में सभी व्यक्ति के लिए जो भी बांग्लादेशी घुस जाते हैं यहाँ पर, तो सभी व्यक्ति जब ये ना इस लंगखोंग में दिक्कत मिलती है, उसको बहुत बार क्या क्या उठाती है, कभी दिक्कत आती है, कभी चोरी करती है, कभी ये ऐसा ऐसा करता है, कभी लुटेरा हो जाता है। इसलिए सभी बीएसएफ को ये कहना चाहूँगा, एक गुजारिश करना चाहूँगा कि वो एक पक्का से, एक सही तरह से कि उन सब व्यक्ति के लिए सुरक्षा कीजिए। ये तारबंदी है ना, इस तरफ है ना, और ये बांग्लादेशी यहाँ पर घुस जाते हैं, और ये पिलर भी है, यहाँ पर वो पार जाते हैं। यही बात मैं बीएसएफ को गुजारिश करना चाहूँगा, यही, इसके लिए कि वो सभी तरह, अच्छी तरह से सुरक्षा कीजिए। Okay, thank you.